khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U Bah Phasmon Dkhar, uba dei ruh u Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u la pyllait paidbah ïa ka kot hikai ban pyndonkam ïa ki dak thoh AB ha ka ktien Jaintia ha ka 28 tarik u bnai Nailar 2021. Ïa ka jingïalang pyllait kot la pynlong ha Ïungwalieh ka shnong Panaliar ha ka jingïadon lang u Dolloi ka Elaka Jowai u Ma Puramon Kynjing, u MDC ka Jowai South uba long ruh u Executive Member ka JHADC u Saron Paswet, u Rikut Pareng, u dkhot ka Jaintia Alphabet Committee bad kiwei kiwei. Kane ka kot hikai AB ha ka ktien Jaintia la pynbit pynbiang da u Rikoma RQ Laloo, u nongthoh kot bad uba long ruh u dkhot ka Khasi Authors Society. U Bah Rikoma RQ Laloo u la thoh bun tylli ki kot kiba kynthup ïa ka pyrdit, ki dak thoh ne pure ha ktien Pnar bad kiwei kiwei. U Bah Phasmon Dkhar haba kren ha kane ka sngi u la ïaroh ïa u Bah Rikoma RQ Laloo na ka bynta ka jingshimkhia jong u ban pynmih ïa ka kot hikai thoh AB Jaintia bad u la ong ruh ba na ka liang jong u un sa shimkhia ban pynsngew hapoh ka ïing dorbar jong ka JHADC khnang ba ka District Council kan pynrung ïa kane ka kot thoh AB Jaintia ha ka DCLP School khnang ba ki khynnah kin ïoh ban pule bad ban nang ruh ban thoh ïa ka ktien Jaintia. Kum ka jingpynshlur ïa kiwei ki nongthoh kot, u Bah Phasmon Dkhar u la kular ruh ban ïakren hapoh ka Council ban synñiang jingïarap sha ki nongthoh kot kiba la pynmih ïa ki kot ha Ri Lum Jaintia. Lah ban pynkynmaw ba ïa kine ki dak thoh Jaintia ka JHADC ka la mynjur hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ ha ka 25 tarik u Naiber 2021. Ni ka step, ni ka sngi, une u khai u pia, u dei ko man, napoh ka chnong, napoh ka thaw. Da man u siat, u te, u proi ktien, u proi klam, u proi thaw, u proi thaw. Hei u pynmih u ïa kane ka burom kane ka puthi, u sikai ïa ki pateng, hei thoh hei thaw. Chibun jubab i i, hynrei hadien ruh nga i dang jubab ong nga wa ïa ka ri Meghalaya ka ïong i, ka state Meghalaya ka ïong i, naduh wa sdang, u sdang u e ka man ka state Meghalaya da phiah ïa ka ha ki leit ki District Council. Ka wi toh ka Jaintia, ka Khasi, ka Garo. Kine ki District Council ki em ki ka hok wa pynskhem wa pynneh ïa i ïong rim ha ka jar jar ka thaw ka ïong ki. Ka District Council toh em ka bor wa khlieh duh wa pynneh pynsah ïa naduh i khlieh i khlieh haduh ka dustur ka riti haduh ka khyndaw ka jia. Manda jubab i ki ni ong pun na wa sdang toh da phiah i ki leh mynta. Ym toh wa i u pynphiah i ka jaitbru. Ka jaitbru ïong i em ka leh tylli ki bynta hapoh ka state Meghalaya, ym toh da ka wi ka ni ka jaitbru. U Jaintia ïa pher na u Khasi, u Khasi la ïa pher na u Jaintia kamjooh na u Garo. Wa i em i jar JHADC, jar Autonomous Council, da em i ïong i da pher ki, pher na dong shi dong, hei toh ka jingman ka riti ka dustur culture ïong i, wa ki Khasi. Te man nga, wan dur man u ïa ki ong wa toh i man i hap pa ong ki. We are major tribe. Te man pynkhat i lu bha ha i por. Te hynrei wa toh ïoh daw i, wa toh bym em i ki ktien ïong i. There's no, mem kata ka jingthoh ingtar i, ne ktien Pnar. Hynrei daw ïoh i u ñiom la ki laka, wa toh i hap poh ki subtract. Te hynrei sngewkmen wa lyngba ki ïa ka committee, u da man u ma Kumar la man member, u ma Rikut Paren, kamjooh leh ki wa em hini, man ki member ïong ki committee. Da ïa ki leh u kreh shitom ki lyngba ki linguistic experts. Da ïa ki pynmih ïa ki ktien dak thoh Jaintia. Ka wan sñiaw sarong ïa i, i jaitbru ïong i. Wa ïoh i kam kini ki khlur. Nga la man kam uwi na u member hitu. Nga mo man nga wa stad da pliah, kata kata u ïa u chna i dak. Hynrei sñiaw nguh, sñiaw kmen, kam ïa u ma Rikoma, kam u ma Rikut, kamjooh ki linguistic experts ki wa ïoh em hini. Da ïa ki pynurlong, da ïa ki pynman ïa kini ki ktien.